Ha kane ka por mynta ngi don ha kane ka shnong Ïewsyiem, Ïarbamon. Ha kane ka por mynta ngi ïakynduh ïa kine ki trai jaka mo. Ha ka jingïakren jong nga bad ki, ka kynhun ka jong ngi ba ngi don lang mynta hangne, ngi ïakren ba katkum ka jingïathuh ka jong i ba kane ka jaka ka jong i ruh ka la shah tah rong saw. Kumba ngi la ïohi kito ki jaka kiba ngi la pyni kha mynne, kiba ngi la ïaleit kha mynne. Te nangne katkum ka jingïathuh jong i, i ong ba na kane kaba tah saw ïa une u dieng, shatei sharum 100 mitar i duh ïa ka jaka ka jong i. Te ha kata ka 100 mitar, ka jingkut jong kata ka 100 mitar u don uwei u pilar lane uta u mawpud kaba i ong ban kynthup noh sha ka Bangladesh. Te nangta na u pud ruh sa 100 mitar, sa 100 mitar shapoh ka jingduh jong ka jaka ka jong i, lada ka wan kane ka fencing kan long kyllum 200 mitar ei ei. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ban ïohi ba kine ki trai lyngkha, ki trai bri ki duh na kine ki jaka ka jong ki kaba long 200 mitar. Haba ngi kheiñ 200 mitar kumno kumno ha ka jingkheiñ phut ka la poi sha ki 500 phut ei ei. Te ka long kaei kaei ka jingduh ba khraw namar ba ngi ïohi kat kine ki diengkwai, kat kine ki mar rep mar riang ki jong ki, kat kine ki jingthung jingtep ki jong ki, ki don haduh kane kane, kane ka dei kaei kaei kaba ai ïa ki ba kin kamai jakpoh, hynrei lada ki duh noh sha ka Bangladesh, ka mut ka jingduh jong kine ki trai jaka ruh ka long kaba khraw haduh katta katta. Ngi ïohi ba kane ka jaka jong i Nei Mei-ieit ruh kam da jngai than nangne napoh National Highway, International Highway nga lah ban ong, kane ka surok Dawki. Ïoh lehse ka dei ba re re tang shi 70 80 mitar nangne. Te ka long kaei kaei ba kumno 70 80 mitar na ka Bangladesh kan poi na ka National Highway, kata ruh ka dei kaei kaei kaba ym sngewlah ban sngewthuh. Te kawei ka sngewsih ban ong ba kat kine ki jaka ka jong ki kin duh ei, ka long kaei kaei ka jingduh kaba khraw ïa ki namar ba ki im, ki kamai, ki ïoh ïa ka bam ka dih, ki ïoh ïa kaei kaei na kane ka jingdon jong kane ka jaka. Te lada kam don kane ka jaka ka mut kan eh ïa ki shibun. Te ka long kaei kaei ba ka sorkar ka dei ban, ngi dawa na ka sorkar ba kan leh ei halor kane, kumba nga la kren mynne ba hadien ka jingthoh ka jong ngi ba ngi la ai shapoh Delhi, i ka sorkar India ruh ka la shim khia. Te kyrmen ba kane ka jingwan jong ngi ka long ka jingwan ïuh kjat lane ka jingwan peit. Kaba ngi shu ïa ïaid lynti ngi ïohi kane ka jingïa ud ïa nam jong kine ki nongshong shnong shane, ngi sngew ba i dei ban leh ei ei namar ba ban duh ei ka jaka, ban duh ei ïa ka kamai kajih, ban duh ei ïa ka ïoh ka kot ka jong ngi kan long kaba eh shibun. Te i Mei-ieit trai lah ban batai khyndiat, lehse im nang ban kren Khasi, im lah ban kren Khasi, in batai da ka ktien shnong jong i. Te kumba nga la batai ma nga kumto hi kan long kumto kumba nga batai hi, te in kren da ka ktien jong i ba kan shu ïohsngew shi kyntien ar kyntien na ka liang ka jong i. Chi dang ka por shuwa dang u barim u bachah. I rep i riang i hane, kyndon jakpoh i hane. Em beit lei shano shano. I hane beit rep i psiak khon, psiak siew, i abuh skur khon i. Da kane beit ka pisa. Ma ksu ma kom, da kane ka pisa ïoh i shi pia shi tyngka kat shi ïoh i. La ïa leh i. Dang ma nga ra hudia wa la kat kine ki por tu i lum ka sorkar naduh ne. Duh buh dak saw wa. Shet nan nau nau dak saw ha thut ha pilar 100. Te nau pilar wan ha sha thut ha 100. Te da man ka 200. Te 200 te ma u nga da duh. Te la duh kane ka jingduh, ki mynno ai jah nga. Ha mynno la pan, ha mynno la ud. Ha mynno la diang ma kiang wan. Ai ha nga. Ngem ki chung ai. Te de kane ka buh ki barim bachah, ka buh ki ma ki woh. Aïoh u psiak khon, aïoh u psiak siew, aïoh u pynleh skur, aïoh u pynleh dur pe. Baroh jait hane. Atoh kam ka ha nga. Tang ma la leh ka sorkar hane tu nga da ïap ha. Te ma ho ka sorkar ha jingkyrpad aman chu boi ka chu lum, lum beit ka na thut na pilar. U nga ro im ha, u ka ro im ka, u nga em pyrshah ha kata ka pynsing. Mon chur ha. Ha chu ai. Tang ma chu leh ka haduh kyrne te nga mon chur nga eh. Hudiaw nga. Bad haduh ki blei ïing blei sem ro hudiaw ki. Ki barim bachah ro hudiaw ki, ki nongbuh, ki nongai ha i. Man hyndai hynthai ki da buh ha i ki sah pateng ki man pateng. Te ha hynta pha ka sorkar man no huak a. U mon chur ka ha kane ka jingud ma mon chur ka ma. Tang ma toh ka sorkar ka man ka maya ha i ki khon ki duk ki suk ki khon bynriew. Toh ju huat thoh lem ka man ha kane ka jingkyrpad. Lum beit na poh. Tang ma duh kata kyrpad ha phi.